satang kandai sngi ban poi ke jingket tu kurim ja bat phet krat ka kiau bat la upersa kurim kanong let kurim bat pa jongka kila bitar yakani ke jingle jongka kmi te yam tang ina ngap yakani ka khana hadu bandakut ke ka bala polong yo new nong let kurim ban phet bat la ka kiau bat je ayu hadin yaki kumbala yui hakani kadur ba une unong let kurim ubala shandur lang bat la ka kiau satang kandai sngi kala dei ka sngi atho jongka kun kanrei kane ka kmi kala phet krat penban bat la upersa kurim kane ka kun kal ong ba ka jingya dei jongi kala kutno hadin ke ka pa ka kmi jonga kala le kamper yanga la nga im ne nga yap andre kala kerpat ya ka kmi ban pen phai biang ya ka pisa bat ki jingdeng ki ba kala ra bat phet krat na yeng kane ka jingya dei hapden ka kmi jong kane ka samla bat weng priu bat salong persa kurim kalong hi the kum ka kmi bat kun kane ka jingjia kala jia hapo aligat jong ka jala Uttar Pradesh hakaba kini baro arngut kila petre kumdan manu batep menu ka jingya dei hapden jokini arngut kalasdang hadin undalami ka kubor jong ka jingya dei bat ka jing petre jongki baro arngut nakaliang ki ba hayeng asam baro arliang kilasa hakalungo umshum latip yaki se ki don Andre de lingba kadur ka baki layu i hakaba kane kanong let kurim kala bitar lap adin bakala yu i yala kasmi bat une nong let kurim jongka kaju kacing long jong pa jong kanong let kurim uru ula bitar adin balo yu i yakata kadur jong katra jong u kumta kine kisikun pa bat kakun kilaong pan phai biang yakapisa pat jingtang ki palachim na yeng natu mentangim don jingya desu batki nangnu bat kumnu kane kacing ik jong kine ki arnut kelasdang une ubreu badai unong let kurim udai nakasnong manu harpur kapadon hakathan matrak police station ubakarteng Rahul Kumar ubatrai hapo kanong ba Bengaluru kendiat benai mensua ki bahayeng ki lapan pe jaka jing song kurim jong ka Shivani ka kun jong ki bat Rahul Kumar na benta ka jing ka wai song kurim jong ka kun ukpa ulayo pen krek ya ki jing dang ki basong dor san lak bat ula pen piang ru ya ka pisah ka balai lak san po hajar tingka na benta ka jing tho ka kun jong ki enrai pho se hadin baro ka pisah bat ki jing dang lara da ka kmi man phet krat bat une unong let kurim ha ka jing sha ha ka por ba ka Shivani bat Rahul kilai pendap ya ka jing ya tekten nakaliang ka kmi jong ka Shivani kala ai da ka smartphone ya une unong let kurim uban sawan kane ka smartphone kala kelalong ka tauba jong ka jingya dei hapdeng ka kmi jong ka Shivani bat usamla jong ka Rahul Kumar Rahul ula pelut sibun ka por banya kranfon bat ka kmi jong ka Shivani banya ka Shivani ka badai ka samla kane ka kmi jong ka Shivani kala sedang masuk tenat ya ka jingkran jong upersa kurim uban sawan kane kala pelong yakini arngut bakin sedang banyak keren daki kenta kane kala pelong yaki bakin syok jingik bakin ya pet kerat no bat ar kane ka jinglek jongki kala pelong sendon dia upa jong ka Shivani banlet ujar muka duma syaki pulet upa bat kakun kila keren sai bagi kwa tangya kaksiar karpa bat kapisa kapa kilara na yeng bat kim don kamchu yaki haka jing im jongki